u Madiang ba Marangbah long kumba mih da kita ki actor Bollywood. Ito Tiger Shroff, ïa kumto. Bah John, haba phi wan peit ïa kane ka film te, kaei ka jingïohi ka jong phi long shaphang kane ka story kan? Story te ka long shaphang kam ïing kam sem beit. Kam ïing kam sem. Hooid. Ka long ba ynda por ba ngi dang khynnah dei, long ngi ïa close bha te shipara ngi ïeit, ngi ïa sngewjan ha ka dang iwei mynmiet ne ine ine jingbam ruh ngi ïa peit lang, hynrei ynda la heh, ynda la ïoh lok ka bud ban sing ngi mei. Te para khatduh la long kumba ki para kiba ngi pynïaid eit. Shu kheiñ beit, shu kheiñ beit ïa ki para kynthei ka? Hooid, para kynthei beit. Te ïa ki para kiba ngi bah ngi pynïaid eit mynta dang rit, ka mut kita ki kheiñ nongwei ngi. Ta ki kham kheiñ ïa ki shynrang, ïa ki shynrang. Kumba ngi la ju pynah phi ruh phi la dei ta uwei u actor na ki actor jong ka YouTube. Te phim kwah re ba phi ruh ka film ba phin ïoh lad ha ki film ba kan hit lem kumba hit kine ki film jong Madiang Marangbah. Mynsiem te ka thrang dik dik ban long kumta mo, ban ïoh shim bynta ki full film. Hynrei ïa lade mynta ngi leh beit ban act ki YouTube serial i ban khnang ban shim phang ïa lade ka rukom acting, ka expression, ka i khnang ban lap kumta. Te ka mynsiem te naduh mynshuwa hi nga thrang ba ngan sa long actor. Hooid, ban sa ïoh act film. Na ba phi la long actor YouTube lane actor music video, phim don re kata ka mynsiem bishni ba ki Madiang ki Marangbah ki dei ki actor YouTube hi ba long ki paw nam haduh kane kane ba ki paidbah ki la wan ban support haduh katta katta. Phim don kata ka mynsiem bishni na bynta jong ki. Ka mynsiem bishni te kam don namar balei ba ngi ïohi lang ïa sah lang ïa la long kum shipara ma. Te kawei te long shu long kumta shu don ka jingsngewbha namar balei ba long kata ka jingsangeh jong nga ka long ba ma ki trei shitom ma. Ki trei shitom te ka daw ka sa jia kumne, ka sa long kumne, ka sa soh kumne te ka daw. Ngi ruh kawei sngi long te ngi la trei shitom ha long kata long te ki paidbah kiba peit ma, kiba i kyrshan te kin da ïeit kata ka por long ba ngi ruh ngi sa long kin kawei sngi ruh te ngi la trei shitom. Kata hi. Te phi lah ban batai ïa nga kane ka jinghit jong ka film bad ka jingïaid ïew jong ka film ka dei na ka bynta ki nong acting ne ka dei na ka bynta, dei na ka daw jong u director ne ka dei na ka daw jong ki nongïashim bynta jong ka film? Kawei te ka daw ka long ba jong Marangbah Madiang Jylliew Dohtir. Tam i met ki ri nang mo, ki ri nang i ba shoot ïa ngi. La don lypa ka publicity kaba heh. Te wat la kata dei ong re hynrei ka dei kawei te dei beit ka jingkyrkhu U Blei hi. Namar balei ki long ka mynsiem ka, ki don ka mynsiem kaba sngewrit. Kawei kata hi. Phi peit ïa kane ka film kumne, kumne nga ïohi ba phi ruh phi wan shane. Te haba Madiang Marangbah ki mih na jingkhang ïit, kaei ka jingïohi ka jong phi haba ki paidbah ki don shabar? Nga ïathuh, nga ym don hi re hangne hapoh Bijou, nga wan rung tang shiphang. Bad nga wan shim kawei ka helmet ba nga ïohi shane ma, te nga leit nongwut ïa shnong te ha kato ka por ba ki paidbah ki dang rush bha. U mih u Madiang bad Marangbah long kumba mih da kita ki actor Bollywood. Ito Tiger Shroff ïa kumto. Te Shah Rukh Khan. Salman Khan ïa kumto. Te Salman Khan, Shah Rukh Khan. Marangbah, Madiang, ki la hala kumta. Ki ïa, ha por ba ki mih kumto ki ïa risa ne em? Ki ïa risa wai. Kane ka bibi baroh kawei ym sngew ruh to ba ong EXO, EXO ba dei jai ym sngew shuh te. Ym sngew shuh. Ïa ong Marangbah Madiang tang ta. Ym sngew shuh to ba ong EXO, EXO. Ka mut kane ka film ka la hit bha dei. Ka la hit bha na nga naduh ba nga peit film ma nga, naduh ba nga long nga sngewthuh ma nga kan. Te kam pat don re ka film kaba hit kumba hit kane. Kaei ka jingïohi jong phi hapdeng kine ki actor ba la kham paw mynshuwa bad kiba hadien ruh kan, kaei ka jingïohi jong phi hapdeng kine ki actor ba la long legend bad hapdeng jong kine ki Madiang Marangbah? Te hapdeng kine te hapdeng kita kum ka jingkylli jong phi ma. Hooid. Ha ka jingïohi jong nga marwei te long mynta ki la lah ki Madiang Marangbah ma. Long ka rukom acting ki long ha ki funny ma ba ong baroh kawei ha Meghalaya hi baroh kawei la lah jong Marangbah Madiang kane ka funny actor. Te lehse ki nang don, lehse kin don hadien hadien mo kiba kham paw shuh shuh ïa ki ruh ki actor ki kham rush bha ki paidbah ruh ngam pynong nong hynrei ïa mynta te ki dang bat ma ki. Madiang Marangbah. Hooid, dang lah ma ki. Okay, to. Madiang Marangbah. To, khublei shibun ïa phi Bah John Rani.